cái lần tim nó chịu bàn sau 4 đợt đâm miệng chịu bàn đi kêu tại sao tại cả hệ ba người ta cả người ta cả cào vạch lắm lại cái này vạch lắm cái pom là cào vạch lắm không lấy mà không lấy ta nghĩ đơn hàng ni hào mò phân lúaแต่วันละกัดดุมก็ประเทศมั้งวันละกำได้ใช้บ้านเลยงีวันทางนี้รังกัดบัดนี้มาบัดนี้ไตรจงโดนวิวเมาบ่อิตนาบางนี่แต่งีกว่าบันปนีพี่กันบ่ากันนี่กจะก้ากันนี่กจะก้าตุริสกุมบ่เพียติบรอกกันตากจะก้ากับว่ากี่องค์กับเมาพันลุดแต่งวันทางนี้บันปนีกันนี่กจะก้าอยู่เลยเสียดอนนับเรียนจงพี่กี่บ่าทมูบรวันใกล้หำบ่พันลุดคำตามหากันนี่กับตลังบันวันแหละสิติดพี่ดอนจิงทมูอินีมาอีเป็นแคร์ยาอุนิเมานักบันตาบันชนาบันจงออกใกล้ลงกุมวิวป่อยมองมาแต่mentang adon lang badi nomor kadon kejaka jung i hang ni te ngakwa bani keren badi harangkat bagin pen ep yau to mau te let's go ngin lecha jan khnang ba kan chai kejaka mo yawan senyum long tai tu mo ta te ka lenti kadang senyum ha ndrei sa pen khuit no ma dala ya mud ban ya le kana mo hang ni hajrong ni to po ba hajrong ta lấy chỉ rong mà ta hấp kiều mạo khăn điện cả view thì best ba ta ngàn phân phi khăn điện mà thì là quay này rong luôn mau rong juga mau mà ngàn saya keren berlima khăn điện để itu di mau ubah kikot mau yêu man đấy mau mi bodon ha mau phanlur de na ka dau jong ne kisa khot ka mau phanlur ko de ne de para jong kelang nang ne okay ta te ta ani ka view pe nang ni bi pisa tai sedin kadum ko perthai mo ri la dai ba sai ka perthai te tip top ka ni jaka ta ta te sai sin khublei ma ngadon ber pi hang ni jingsa ngi wan dak wi ka kam ro mo nam ta jong pi hen rei ha ki ju ka por ngi pen melen ru ya ka ni ka por na ka panta ka jing mentoi jong ki no ju ko kai perthai ha ki ju ka por ti kan ni ka jaka ka badon ni mau ko met ka deka jaka jong pi jaka jong ki la pi chu thit ni ka dei ka ba sam hitam thit pi thit kalau private te la slem la kan nus nem pi kala dei jaka jong pi kan ni don kumba khat san khan rus nam de tate la shir khai ba khai ta ti hang ni halan de hang ni kadon kitu ki homestay kadon katuka tourist spot katuka kiong kai kan mau phan lur tourismo kadon kitu ki pung jeka ba le kai khnai ei kum ta te sapni ya pi sibet te menta pedi kai ka bangi ngi kwa banwan hang ni long ba ngi kwa ban keren halor uli mau kan bang akwa ima ba in batai mo te sko ba ba ima in batai ya pi khlang ba phin yo banwan jungo hang ni wadom miss lada piwan hang ni ngan sapni pi kadon ka jingking ka ba kala khamrim te ima pi mur ban repair mentan dei te sasngo ba ban batai te ka ai ka ba pi kwa ban ya thu le mi ki porlok jungi ki ban sawan kai terter ni cekmat ma te nagalim jonga ben itu sela jong khandiat ngade ba phinian wa lang sinong ngade sinong nang ne na po nang khasen ta nak tai na rum nang ne na jan hi te ngala busang ban sinayo ne mau pe la sina ki kril hajrong ten re munta ba tau batai bet ma ngal susna ka jingking da ka sit hai te munta kala sedang jot ka jingking ten re ka jingsala da la sina baha da ki da ka nar da ki kril mo kamut kalong permanen ka jingban ka de kala next camp bet si junom te kading sao ne mau don la ka khana na du ndai te interesting ki temen mensua ki don ka story ne mau ba agapor ba ki mi na china po natura ngina syok ma khamaram hoi ka biang syok ba de ka mau ka gani jing bes pi de syok ta se tu khana tura ta sa no kre kom tura nokrek hai nokrek te kiwan na nokrek kimut ban le sa te sa lum selong hi te ude para khot mo mi para jong kolang hai
te kulang de men jong kelang rok kulang ta kulang rok de men ne de pora te ha ka jing ya lenti ha ki jing bun ki ta ginong ya le lang bat ki te kapoy ka jing ya huri hura te kulang maj da kawai yo ne momi ke maj da kawai ngan sa pani pi kata kadur jong kawai mo ka maj kulang te kadin adu muta kadin kadak kasin kadon kasak ta kadin maj na rendang kemudian banu jaka basna grill ma fi ka bomut udai kulik gen kulik ta te kemudian nadu kata apa uklam le su sate sa kelang badon kelang hai badon kelang namar ba ula sa maj no hangne te u song sa no hangne te ki khot ya uneu mau mi jong ka mau phanlur ti mau senrang kemut mi hakerteng kasi mi kemut de senrang ti mau phanlur pat phila ban batai ngi balai ba ki khot mau phanlur ka jaka ngala batai namar ba uka ubawan song senong nang kong nang sap hangne mau phanlur ukurteng phanlur bawan baki khot ka kerteng jong ubriu ka te kerteng jong ade yo bru kerteng da phan ban bam le ta phanlur nomor ba sajra phan de sajra phan kirap ne phan kamut ba ki khot agane ka jaka don me mau nomor kirap phan hangne hajan hai hani harum jong ni khot mau phan lur telah sai ta ko breu bara phan kurteng lur kerteng ulur ti ulur phan kemudian kelapan lur di tip top ta de tias le kata kada ka jing start jong undong jer bar ka jing start jong to unong tre ru mo unong la kemut ki sajra bah ki ru khadam ki sru ki phan mo te khamrebun da phan mo mar kham long bah ka ne jaka ulong khadang bah long bang bah ta don jing mat bah te ubhar te ki sai kerteng de na kata kadau mau phanlur te komod uta ubalur komod bit bah kan barep khantam barep phan bit bah de na kata kadau te sutra bah kata kaji keren ba ima ka kasai bah te menta nama jaj bangil apoi hang ni te kawe ngamut ban kli phi ke ba mensua phi yo jingera ba na kaleng jong sarkar ni phila pan jingera ba habdi bad ni nomar kan ni ka di jaka turismo te katai ke badon ka lumru ngai ka long te da kiyo ban repair ka surok ne I kumba ka long te ban phinbu ki kenja ong no homestay ni hake por banwan namar ngai ke jingya jong ki jong ka kinong jong kai pertheng ni long ki tulun ba kan te hang ne phi hang ne badon ki pung badon ki homestay kamut ba tang kumba sau phao san phao metar nam to hang ni te ka jaka ka ba beng ba ban sena ki homestay ban sena ki snipul bar kadon ka jaka ka pung hang ne ka pung jong phir pung jong biang te ka umru ka beng ba te ka jaka ban subu ban song ban sa ginong ban kai patheru kalong pengat kalong jai mo ade kinong sor le ti hane kan jai aram mo te kading sa ngala bersang hi ban approach sa ka tourism department na bunta ban development mo ya gine gi jing sedang jongi kum ki lokal mo di lokal don ka jaka bala kham long hangne long adaban ka disa ka turis kade kani te kalan pa ip ban yo jing kamay kpo de tenre na kaliang jong ka gabor jong ka tourism imat ka dang ya munta kampat donlat ban Pajam kan nga try na kaleng jong nga so man ong ba ka syong ha ka jing start jong kini ki leader jong iru phi jong kini ki politician kini ki leader kan kataru ka we ban tenra na kaleng jong te nga kwa ban sena ki homestay kumba lai sautli yang bat ban
di koret bah ban sena jengking ya neu mau ni mau hai nomor kam long su gane ka jengking mo maksud sena temporary da ka sek te mình sao cảnh ima ka ngai kan ne jengker hadrong ngale da ka kril hai itu te kalau kam long sungai te ngai ka jengking pede nomor bau neu mau don san food ke haj kajing kenjang kajing kenjang ade la de ni don hajrong de henry la kataru idang ikat ni te ka hang te hajrong ba ngala sena kajing ker hai kamut ka pangkiang kajing he jong ka te ka span hang te ka don khat profit ade circle cut profit circle nomor kapulon ka tu kile da aluminium ni ngai ni pi iron li udah steel da steel te kamut kajing sao kamut kala nyambun bah ka nyambun hai cut profit tang ka balak ker te lada ngiolat na ka liang ka tourism ban yarap mo hai ban ya development khndet khnsoi te kamut bakal along kajing kerku kaina kamenta ki bat nam ta jong kani ka jaka ki turis ki kini ki nong jung kai pertheru kin khamso men ka ki wan yo ban ki wa ni kani ka view nang ni ka best ba de ka best te nang ne la ban yo i ha tura hai la ban yo i ha asam hai la ban yo i sathi sathan mo kurwat rang kor hai nang ne na jaka nang ne ade jaga ka biang bah jang de nang ni hai jang ba ka de kata ngaku bore kata te te kajing sya lada nagaling tourism lada ka pai khmat lem hangi ki try jaka ban pej ya gane ban sena ban ayu te don kam ki footpath ni don kam ka surak khndiat hai ban ni don kam ban sena ki homestay ban sena ki snipul hai te kalau long kawe ka jaka jeng kai kalau kamlong ada ban susu nomor kan di juk social media mantai le tang shu post tang shu i la don kanu ka paper ki bro lewan nga ibun bagi khamtam gi dekhar gan mana kan di ka ni banai julai bala dep i ki bun ba bon question ni bangi wan dot kam i bun ba ki bon question ni ka bomud ban lada pi yo ban pen krek lem ka jaka sa mo nang ta ka jaka ka ba pengat na ka benta ong no ka bam ka di ru kum ju kum ta ter nam ta jong kilong kan kin kham sngo long safe ong kum no kin kham sngo long lai lui ti ma ki ru ka bam ka de nang ta ka sa ka thia ka dem ka ba mon ka mut kila sngo ayu ba la su slur ba la yo aju mo nang ne na jan hai la yo nang ne na senong ka mut kala pun suk sibun hai la bas ba ka te ngai munta ki tourist ki bawan hang ne hamo phanlo hai ki hab lejwat ye ki jakasa samauro ki lejwat samo sa thi sa pam phernai ni ru kila bun em homestay te hang ne mo phanlor kim nyam ra hang ne kim nyam ra de nomor ba nyam hang ni nomor nyam hang ne de na kata kadau pagi haban hiar spot hai te tate yang hagine ki sungi ki dikhar na thina Kolkata ki wanda ki Sanriu kali Iwan wat jakasa seti sa nong kasen hai ti yo te umdon re te ki ong ya punwat homestay lam te ngila ya fa seti sa pam pernai hai ru nyam hai te ngi fa sa mauro ru nyam te kila hablek phai na aslong niแต่กำมือทับเลยสายฉลองละลงละลุดสันบ้าละลุดสันบัดกับพิซาละลุดสันบัดกับปอร์ ban wan hang ne mo phanlo te nang ne kim don jakasu te kisa lewat seti senong ksen sapam purnai samoro tang banyo ki homestay ban samit no kede te ngai don homestay te kamut ba Ihablek paina asulong kapan jenjar bah kede ti kamut ba kajing kerpat jungi lani kajing ongno kumno kajing pan jungi kumki kajing kwa jungi kumki rupa ba tolong bang i kwa kan ba kan bit kabiang ka turis mana ka banta jungi nongwe long kini ki turis spot kini ki jaka jungo kai long katni kala kring lupa long naturally kala long itrat lupa ni jaka kalau natural la don lupa na dong sedong hang ni kumbo ong imah kan mau hagawi ka video peladep ngalai thu pi kum ni ba
jenjar ban siam ya ki wei pat ki jaka kum balong hakari kasi laaj no hari pareng hi trai te dei ni ma kan boong ya kata Kang hari pareng hi bon ya compare bat ka jela me khalaya jong ba ngidon lut nadang sedong ba blai ula ai la ai hai na bunta ki khun bun riu ki ba song ki ba sa agane ka jela jong hi kadai tenre na kaliang jong hi ki pajba ki ba la im la song la sa hang ne te ngi kwa la gumno ba khnang ka pateng nang ne sa khmat ki khna samla ba kin ya yo gilat ban kamai ban yo jakpo mo ban iru tu ba kiwe ki im kumno ki te tang lang ba jaka toris ru kala adai ka spa ba te ta jingi ken hoi kudai jeng kwa la gumno ka na galiang ka department jong ka tourism kadai ba kan sani lem ha ki hagi officer jong ki district jong ka tourism bat au deputy commissioner jong ki district bakin paitlem na kabunta kine ki jaka ki ba I don't come ban le ya kita ki development ban yarap ya ki nongsong sunong ki badon ha ka jaka jong kane ka jaka jong okai kata kadai ki kentiu ya kayo kod kata kalong ka jing kerpat jong I ki try jaka na kabunta ka sorkar ba I jong I kadai ba kan phai khmat lem correct ba kan yarap haki district ba kan pta ya ki DC kan pta ya ki officer jong ka tourism bakung kini ki jaka ki long le no kimlong le no umdai ban su tap no hanurok ka kse kumbaong so tham kadai ya ka benta ka ba uble ula ai na benta jongi kinong song snong hagane ka jela ba I jongi kadai dekta kadai ka request na ima jongi ya ka sarkar me khalaya ba I jongi kadai toh te khublai sibun ya ma hoi to te ngamut banong las sakai padi ka jing thumu ka ba phimut ban le inu ma ha kanika benta banwan ngas ngo ba pi pen kre ban pumba na pen kre munta ban sena decorate buhayo ne mau hai te nga request ya ginong wan kai hagane ka jaka hane hamo phanlur balada fripoy hangne hamo phanlur kemud ba une umau udon markhab bat kine ki jaka turis badon kine ki pong badon kine ki homestay bat ulong tang pham sebngi khendiat ya kine ki pong umba live house of metar rengila pat ban inang tai live house of metar nang tai hai tidak pila pan baha te kemud ba sabuk ka sangbut bul kan hang ban hu ya ka jingdon jong mau kan hai pakadon ka viewpoint mau sena ka footpath ne ka surok tang khendiat so metar kemud nang tai nan hadu hang ne mau kemud hai kalong ka ba pensuk bahaya ginong wan kai kadai hai telada ginong wan kai hagane ka jaka sungeu bahasa wan sagane kaliang sepni nagine kipung baru adon me mau bajrong u bakerteng u mau mi bade uta mau nam jong ka mau phanlur jaka jungok kai ke ba khampau hagane ka kari khas dong west khamtam ha ka dong west mo kadai khampau bahabat nama kadai jaka ka ba kencang bahanang ne hai te hapana ayu ma basat baka kambiang bah ka biang bah kalau nadu ki siteng benai jong September adu Oktober adu November kamut ka kalong khuj bah ka sun benang teng yo ijengai bah but itnat nomor ba hagine benai Oktober kadang jerngamlut ka mariang mo te itnat bah kadu mo kadang rong stem gumboong ni request ya ginong wan kai ba hagine ki benai stem benai jong u September hadu ki Oktober November sebahawan sene bat sa wat ru yo ne mau bajrong ubadon san fit ka haj ta
Te kublai subune ma katahi ka bang ila yo ban ya keren berimang ni mo. Ha to kublai ba to. Ha te kamut ba kanika kajaka kabun ila suthu na kajing batajungi. Te nang tai na khmat ngi sapen idur pi khaliat bat kalenti ka banwan sani. Mo tang katahi kublai subun na kaleng jungi. Ngai ba pi enjoy ban pe ni video. Thank you so much. Kublai subun. Kan ni te kala don kam ban senara ka footpath hi. Kada. Ada ban ong kiu ni te. Ta kamut ba kanika jingking mlong su. Damlong su. Ah. Tah. Ni udah itu mau mi. Ni di to mau mi nang tapadi katei kadi kata kadin. Kadin kadak jong ba pom kelang da kawai. Jong hana ka khana. Ka khana yang kum tapet katei dak ba pom da kawai ha jing ya huri hura. Syadu. Oh ka he ba kata ka. Oh kata ka kawai lam lại cái này. Kawai lam cái pom da kawai lam. Te jorong ini deh. Dan dari ini stage po lagi. Tuh, yang ta hang ni pat kadang ka jingking. Hot kadang jingking. Ade. Tong ba nomor bala senala. La slam mo. Arja kan do pisna ni. Slam pi. Teka daga sit pada kamut ka kamlong su kan kalau te dan berni put dah tiga ni ka diga jingking ka ba ima isu sna pisna la jong ni kan ni sna la jong telah tres tom ba kai na sngau ba ya tu ki banang tai na po ba na tai na rum ba la yawan kiu kai hang ni kan ni ka diga lenti mong su ban sngau bundut dom yo su ban kiu te sha te sene te la dai ba la dai ima sai sin ban Senai kan ni dengan sayawan kiu. Sayawan kiu. Next video ngin sayawan kiu no station ni. Tah. Dia mentang lawan pai nang tai na. Umau bong ima te umau deh tu. Kam sai shu nak dau ba kadon kam sethem bagi don kini ki ayu. Tu yu ima mulu mala. Okey. Te kan ni ka view yu isau dong nang ni kan ni kadai ka tourist spot. Kipung nang tapadi ki restoran nang tapadi ki jakale kai bat ki jaka syongkai pengat kunta ter kini ru ki di homestay la sangan mahama sini deh sangan Silong te tangkum ni ka video jungi hakan ika hakan yasngi te ingin saya siam para video ko blesibun saya kelupat mo